Kum no perlog bero sa shisen pat ngapneng so bhai phi shakani ke channel jonga khasi tarka ta minta singi ngini shenno dauni butter biscuit ngalashim kani ka makhan 6 gram sailang kani ka shini ka bani steng pela te saking hama uni makhan ude uba jam umde utuba e Diban bu shwa bakan long kham jam mala bakan suk bangin khle kani ka shini baru makan diban khle shwa kumni khle da fila khle kan salong kumni pe kala long cream adu bakan dal along bahamo kani kala long sai umaida pade kani nga ice pelasteng sa khle bha kumbale mo sa le kumtahi khle shwa kumni Adin padeng in led da kanika spatula da fisngo ka terkhong na kamnum no phila ban ai dut khindiat alai samai mo bakan bain bha mde bakan long palan hang ningal ai kanika dut ru nga ai ar samai he te shukhle kumtu wadum pen kham kumba kham ata kani kala long te kani stengan bu no shwa ngabu plain bekum ne te kani steng pade ngan shu ai da karong hang ni ngan ai da kani karong ka bajir ngam te do him don karong don kam ban ai rong ru na shkwa ban ai ban kwa ban pin i him ban kam itanan te ngaladep khle bha te daladep nang ta pade ngin te ngin yet liat no kani ka jing liat ata te ngin de ban liat jai mo te nai da pen stang palat ra dengan I shape da kani ka cookie cutter da phimdan cookie cutter rum lele ra phila ban le da ka jing tap bilor em tu ba kham he te shu I normal weight pulan tu nga don te nga shu kwa pin i phi da kani te kani ngila dam te kani ngan big no ha ka 600 degree khatsan 4 minute da bangi de ban check mo dangi shed ha ka karai ru kumju hi ngi diban pen khluj shwa ye ka karai 10 minute ai kumtu kumju hi ngi diban shed mo te kani pade kade ka ba plain nga khlam ai color ai te nga ai shape kumju hi kumtu te phila ban ai da kanu ka shape ru kat ba phimon te ngala weng no ikini ki yu ki to ki batam pade kan pini ki bala tam na side kini am insa le biang pade kumju hi Kini ki batam na side ngala le biang te sa I shape biang kini ru Pet kini ngala dap shed kala I te sai persang mo perlong kasuk ban shed hile ka best baha am nga thare philai yo jing mun to hi me perlong khoblai sibun ba philai pe ikani ka video sngo bha like subscribe but share